banget beid dap dak jing kemen ke kraw hak ni kapor ba ni layo biang sa si sen pat ye kini kalat nak benta bengin pendon buram bat ban syakri ya ke kerteng utra jungi uji sukres hak ni ka balang ke jungi hang ni hanong seder bat kumjo ru hak ni kesngi kedai kesngi kaba kum ka sinot hi barok kuwei kala penbet bangin kenmau ya ka theological Sunday kesngi ha kaba ngin kenmau ya gani ka jaka pentebet anak benta ki samla pule ki jongi ki badoni ya ka jing temu ki badoni ya ka jing mot ban syakri ban pen priang ya ka kerteng tra jongi uji sukres te hakni kapor ngo ban pediang ngo bha ya baro ki nong ya simbenta hakni kesngi kebanadu inong pule bat doai nangta ngi donru ya kawei ka program ka benta ka ba ngi don ya ka special number ka ban ai ngo bha yangi da i mes e mar banyang bat i mastar bi nongrom bat nangta pat ning sadon sa ka benta ka ba khamkong sanpat kata kamot ka bangin yo snow ya ka khubon ka tien ka jong blei lengba i mr di kharshi te kini kilong ki benta ki ba ka program ha kini kesngi badai kesngi ka bangi kenau ya kini ka jaka pule ka badon hangtai hamau klot ka theological Sunday Joshua bangin sedang ya kini ka jing syakri ka jongi tongin ya leilang suaha ki jing duai au kupa jongi ba bneng kan rat sisen pat ngasngo ban ai ki jingo bat ki jing ro yeme ublei bala lot ya baro bat kham tam mil ai ya kene ka lat ha ka ba kum ka balang ki jong me hane nong sder ni rakhe pendon buram ya ka kerteng ka khut bat badon bor ki jong me leng ba kene ka online service kum ta kan ngasngo ban karpat sheme ha ka ba men kerkhu ya ki ai baro bat kham tam yau pai lang jong me bu yo ngau ya kini ka khubor lingba ka ktien ka jong me ngau kan rat ka jing panung pop batu da ma biar kan ki palat ki jongi ka ba ka kerteng jisu ngapa ni kini amen te mentani ni sedang no ya kini jing syakri ka jongi ngin ya sim da ka jing ruai ka ba arspa arpolai kan ya ka gospel blai seplang Syakileng ka perthai banroi haka balang mensim tu ai kan tei ken mi bon hajar belapelai na jingdum kliu ban im na India ngi ken wan riusai ban yaro nong pen im ban nangta on dala kut ken jingruai nga kerpat ya i mes tu dari lingdo ban yalam ingi hak ba puli bat duai Gan yait ka gospel play prang shakeleng ka pertain ban roi ha ka balang men sim tu ai ban te kin mi bun hajar bla pelai na jing dum tliu ban im na India ngi kin wan riu shai ban yaro nong pen im ka jing put rupa jubili kan sawahari klau to wan upai badang step hi wajing pen imba krau Kai ying ba ken tang trai nang te pen dep kak din jing tho Tikat basa nong rim erte ngin say ka jing yaro
Jing du wai ki riu ku kin kiu kum jing ai ngu ba im Jing ya ro si yon ai kin riu Jing ker soi u men sim Sa ken diat hi ya kanishem iten nat kum kasngi Kin ya ro jam ha ki jing tem ka jing job kalbari Shua bangin le lang oblay ka jinduay ngan pesngo ka to kani ki bentana ka ktien ka jong oblay ka phila ben shem na ka shiti upol apostol shaki Philippi kal nong ka ba ar ka khat ka ba khat saw hado khat san bokum juro ka shiti Jacob kal nong ka ba dingkong ka khat ka ba ar puar ki kintien ki birana kani ka benta ki ongkum ne to le ya ki e baro klem ki jing knyom mat ki jing enya ba phin yo long ki ba klem jing ram bat ki ba loi loi ki khon ublei ki ba klem kin no pap hapdeng ka pateng ben rio ka ba kin riang bat ba mutlap hapdeng ki ta la yo ye phi kum ki jing shai ha ka per thai te to long phi ki nong le ya ka tien mat om tang ki nong sngo da ka ba shukor no e la de hi na ba la da unu ro ulong unong sngo ya ka tien bat om unong le unie ulong kum ubre u ba khmi tho ya ka khmat ka met jung u ha ka yet khmi na mar ula khmi tho ya la de bat ula lej no bat kumni ro ula klat no u ba kum no ulong henry jaro ba yai khmi tho sha ka hukom ba janai ka badan ka ba ka jong ka jing pen lai lot bat u yai ne unie ha ba long unong sngo u ba klat no henry nong le ka kam un long uba sok hakata ka jing le jungu ublay in kurkhui ni kintem la pasong ni kapor he lang ublay jing duwai ko pa jingi bab nengi wana tribe an aingu ban dam kropi ki slajat ki bakho ya ik jong me hakini kapor a try kini ka step tu ni ka singi belong ka singi ka bakraw ka singi ka bakantang kho ya ik jong me ni aingu e atra ji su bako dor ki jing le isnei ba ik jing dor kat ka jong me atra ki singi ki por jong ka jing em ka jong ki brain no shidian ka jong shi sha atra walangi em kini ki singi be ki por ki long sha ki singi atra ki dap ta ki jing le ki singi jong ki jing tan jo atra kham ta mingi kum ki bangat ya me ji su bako dor mem shim le e no ban lendat ingi wat shi klep maru atra rem le pitan lenti mala kurkhui ingi atra ban ya mingi na ko wei ka posh ko wei pan hadu kani ka singi atrai ko mentangi la ban long kum ni ka mingi long atrai mingi no ban shakri ka kerteng ko jong me atrai ji su ba ko dor ngi ngat skam kini baro ki di ka ching kur khu ko jong me ba ka ching e ba ko jong me atrai ngi wala shisha atrai ngi long pa ki khon ki jong me ka bon sen atrai gi ju klet balandat ya me ba ngi ju so si ka man ka kho ya ka jong me re trai ji su ba ko dor me long show blay ba kan re ka ching e ba ka ching is na atrai mem shim la thoi ta ki jing duna ba ki ching palat ko jong re mele ki ne ki sang ti ko me atrai banyai ri bani sumar banyai pelat yangi atrai kam tom rik ni ki sngi be ki por ki menta shisha kom ka ri maka perthai hi par ko we try hi ma di kani ka jing e ka jing jar ka jing pang jing stam try ba kani ka khlam try ka la sar kani ka ri be ka perthai ba shibon ki men siam ki ba kodor ki la do no try ba shibon ki men siam try ki ba kodor ki yo e kani ka jing pang try ka ba shir khai shisha reji sumala ri bi sumaringi pat kum ki ba ngat ki jome hapo kani ka ri ka jongi atry kani ka ri khasi ka jongi bengi dang la yo e kani ka lat ka ba kum kani atry bengi ne shakri bani pandum ram ka kerteng ka jome ingat skam try ka dei baro ki jing e ba ka jome atry yarap ingi namar kata kum ki khon ki banget ki jong me ngi sno atang ha me atra wala kani ka jing e ka wan kum ni ha ka jing em ka jongi reng ngi sno atra tang ha ka kerteng ka jong me ngi scammer ka kerteng ka kraw ka badan bor ka jong me kini ki e baro ki namla atra banyele ngi kum ki banget ki jong me snake atra kani ka por duwai ru atrai na ka mento shakri jong me banyang ban phla ban krani ki ki jing shisha na ka ktien ka jong me shisha atrai ka chimpin kre ki long ki jong ubreo re a ba ka chimpin jana ki long ki jong me khna mangi baro ki basngap atrai ki bio e atrai e ka ching kran shakri ka jong me ki yo rong atrai ki ni ki ching bam ki ba ki jamin sem ki don wot ki min sem ki jong e bangi la kum no ban em atrai ji sur ka ktien ka jong me ha ki ni ki sngi ki por ki bangi em ta ki balong ki sngi ki ba e snake atrai man rap and don ka ki ni ka por ka ching shakri ka jong e ya lam min sem ujong me atrai no bas dang do wan ujong ka biki e baro atrai pingin pendap kin long atrai jisu me pdiam hone ka khat ka jing isnei ka jong me tra jisu ba ko ro shash ko re ka jing kar pa jong ablong ta ka shakri ka pap ma ba kret atrai shibon ka jing duna ka jing pala atrai me shem ka so si ka man ka khoj e ka jong me na mari kini baro nga pa na ka kerteng ka jong me jisu nong panem amen
temta ngin ya poi pat sa syakawai ki benta hai ka ba ngin yo sngo ya ka khubon ka tin ka jong blai na i mastar di kharshien bat haswa bangin ya poi sakate ki benta nga khot lang ya baro bangin ya simenta lang na ka jing ruai ka ba shispa lai phowei onda lakut kene ka jing ruai shispa lai phowei nga khot sngoba ya i mes mar banyang bat i mastar bi nongrum ban pen sngo hangi lane ban ai ya ka special number hapdang jungi hakini ka por temintang ini sim swa ya ka jingruai ka ba shispa lai phowei ka jing shai bat ka bor ba kraw ko long ka tien bulai siken no em kamla bandu da shisha kan sa scam Ka jing shai bat ka bor ba kraw ka long kak tin ublay she can no em kam la bandu da she shakan sa scam Kak tin bati yang kum kangam badab da jing ai e kayai pen pau ki jor ba pa ka jing long kut ublay ki kular jong ukum kasngi da lele kim laki she can no em kan la ja kak tin ublay jong yi ki kular jong u balashon ki bakir soy sngur La pun kalen ti pernai e shining shakli ki klur. Kristan hakisi menta ngem sâu thu shu bang jana ublay ni sang ban kret ban wat ya ublay kalong ka ba e ban boy meng bal kreda ublay Sim trong ublay ya du men sim trong ublay nang bangin siêu thu ya jing du na ki badan hangi hang dongin siêu thu Dangim ya du men sim ublay Ket manang ni kisi kipon Di kun Krista tilas dan terbon Henry Kim sâu thu bagi China ublay Nama bumen sim ublay dan haki Ya du men sim trong ublay Ya du men sim trong ublay Nang bangin
badan hangi hang dongin siêu thu la đang im ya du min si mo play cô kỳ khôn trong u play cô kỳ khôn trong u play hoạt động từng snow si ya u min si trong u play ajaka hadunu jungi un shong cô kỳ khôn trong u play cô kỳ khôn trong u play hoạt động từng snow si ya u min si trong u play ajaka hadunu jungi un shong nang kong ngai khubli ya ka balang hang ni po nong sder baru iki para banget borok ki ba don hala kejong ki yeng kejong ki ban sngap ya ka khubor hakum kan ya ka por ngis nguthu ba ka parthehi slensar kadan mentahap deng ka kim khat kajing ting kajing khuslai kajing aratin kawan ban telep ya ka wei pa ka wei ka sim riu ka badan hasla jong ka khendau kiri ki bahe bat ki baret ki ba kraw bor bat ki batlat bor ki kup shiliang ki sem shiliang ki kenram ki lendan ki balong ki pro jabing ka perthai bro khat ki dan ka umdum ka sayongan kane ka jing sitom kane ka jing pang ka bangi khot ya ka covid-19 kalapan sange lut ya ka jing yat bet ya renti jong ke imlang ke salang ha ka situlup ke perthai kiri ke perthai kimdan da kumui pat kilat lat no tang ban te lakam ye ke jingyat ke jingyeng ka trei ka kta jong ki breu da ka lockdown bat ke jing penjen sur ye ke jinghikai ye ka rukom ya ka rukom yeng jong ki breu lang ba kilat ba pher khnang ba ka jing sapreng jong uni khunyang jingpang coronavirus kan penduna wat apdeng kajing perking ba kajing tresitom ka sarkar kala benrap lang ru da kajing trelang jung hipat ba pat lang panban kan kajing pang covid-19 kalakta ye ki bon ba ki breu ka perthai bat bon ru kila du le no ai ye kajing em ka chongki kiri ka perthai ki sakhi delade ye kajing jenjar ba kajing yap ka ba klempoi perkhat ba klem khmi lenti kawan ra da uni khunyang jingpang ha ka jingem ka chongki ka ba kham sngu triem sngu smit shu kalong ba uni khunyang jingpang usar na phang klem da bu kendon yelade ya kanomo ka jat benriu ya kanomo kari ya kanomo kibriu kibadan ha kano kono ka kerdan lani ha kano kono karta lani ha kano kono ka jat niam ke badan slak jong kanek perthai omdei tangkata bauni khunyang jingpang upanyap ye ki breu handrai uda pensok satlut ye ke jingya dei para breu ka bajulong barabor hasla khendo ka khai ka pateng ka kamai ka kaji bargi kam ki jam baro ki balong ki kam bala ki kam kitnong jong ki breu ki yat suki jai ki baduk bakerdu ki balong ki kup shiliang ki sem shiliang ha ka imlang ka salang ki khamsa khnyat tange ha kane ka jinglong jingman ka perthai menta barok khoit ru ngitip bat menjur ba kane ka jinglong jingman ka perthai kan ne khamslam bat pen keladur ya ka rukom yat ka rukom yeng ya ka rukom yadai para breu jong ke imlang ka salang hi hasatlak jong kane ka perthai man la kawei pa kawei ka man sim jong kino ki breu ki badan hakari wa pher hasatlak jong kani ka perthai laki long hakano ka kenhuan jat niam lani hakano
ka kanhun ka jinglong briu man briu ka jongki kidon ha kalengok bad ba perkhat bat bishar ya kane ka khlam kimi bun ba ki jingkuli bad ba mi ki jingkuli don ru bun rukom ki jing jubab ya ka don ki babu ya ki jingkuli ha ka rukom perkhat theology ka jongki hato ublei ule ayuken hakum kane ka khlam hato ususong klik timo bat pet pelau dagi khmat ya ka jingyap ki briu hato kani ka khlam ka dei ka weimo na kita ki dak ki shin jo gisngi ki bakhadu kini ki long ki jing perkhat theology ki briu ka bakrosoi na ka donot ka bajliu ka jongki hawat bunba kinong yalam niam jo ki jat niam ba phera ka perthai wala da kadon ka jingya pher ha kanong ha ka jing pensyong nongrem pensyong nia ka jongki ki babon ki nget bakane ka khlam ga dei bet ka jing penstom ublei lane ka wan na ubor boman tang bangim la pat ru ban len baki niam ba pher ki yashim benta ban yarap lem ye kito ki basakta ha kane ka khlam kane ka dei ka benta ka bangim dei ban yaro ye kinong yalam baki nong but jong kiniam ba pher ki badon ye ka mensim yarap para breu ka jongki Rai kumu Kristan ubadan ru kecingkit kli ya ka balang bad ya ke imlang ka salang kadon kecing perkhat kumni hanga marwe ngabu ye kini kicing kli kibal kersoi na ka donot ka jonga ya ke bang yos ngauru na ki babun ki briu ki perkhat ye ni ka ju kecing kli ka banga ngaju perkhat lem ha ka jing person ka jonga marwe kini kilong kumni hato blei ubahak bat buah haju kapor ulong ublei bakenrei ke cing map ei usuk se kemensim jong u bancu pencitom kumne ye ki breu nang tapat syushu lada kane ka khlam kadai ke jing pencitom ublei ye ki breu hatu kadandor ayupat ke jing persang ke jongi ki breu banwat ye kilat kilenti ban sumar ye kita ki bayo ye kane ke jing stom hatu kita kinong pang kimlong mo kiba ublei umon ban ai ki kumta hato ka jingerap para briu hakirukom ba pher hakum kane kapor kalong mo ka basyong nia hot nyimla ru ban len baki balang hi baro kasak ta lang ha kane ka khlam nyim da jer kerteng ye ki kenhuan balang ba pher ki badan hasatlak keleng jo kane ka perthai rai baro ngiangat lang ha kane ka apot ki jing sekri blai lahap ban penlong ye ki ha ki yeng nganget kane kanlong ga jing sa jing kan mau junom yengi nga kermen ru ban ta ngis ngung thu sai kedar ba ka balang hi ha ka jingmot ka chongka ka thau ye ki briu ya kata ka kenhon ke ba ki briu ki pediang ba u jisu batang ba uhi udai unong penem ujongi kayeng mane kamdai ka balang ngide ban sung thu sai ya kata Harai kadai ka jaka kabangi kami khun ublai ni yalum lang ban chakri yu kumta ki men simbriu kilong kham koror bunsha ya ki jaka ki bangisna ban mane ya ublai wat ada ya kata ka yeng late ya ka ha ka jinglut ka ba krau e bat da ki tiar ki baram dor ka jing pelut pisa bantai ya ki yeng mane ki ba he bat ki baram dor kalong le no ei lada ka balang pat ka raikho ka rengsdat ka jinglong khut bat ka jinglong kerpang ka jongka ngatharai ngi pediang ru ban ngia banjur pat ba ru ya kane ka wei ka mission ka bau blei uai lang bau Jesus Christ sangi uda ong kumni ki kentien haki gospel ka jong Matius naglenong ka baru pra ka khot ka bakhat khandai hadu arpo ong kumni udong to ki dalet mapi to penlong senran ye ki benriu baro dahi kairu ye ki ban sumar ye ki ki bangala hukum ngan pule sa chisin to ki dalet mapi to da penlong senran ye ki benriu baro dahi kairu ye ki ban sumar ye ki bangala hukum kata kadai commission ka ba Jesus Christ uai hangi ki briu ki bala pediang yu ko munong penim bangin dai ban lek sa ka perthai ban penlong senran ye ki benriu baro umdai tang kata bandahi kairu ye ki
kenang bakin sumar ya kiai ke bau Jisu ulah hukum yangi. Hot ke jing jia kabakum kane kalong kabae da shisha. Hanrai kalong rude kalat ke kabu. Bangi kum ki para banget bangi don siying hisam banyate yaslok para mangi. Kinong yalam jong ki balang ki bapher ki wat ki lat ki lenti. Kumno banwan lam ya ki para banget syaka jing sekri blay. Ki online preaching lane ki online service ki bakum kini. Nyadon nakawai ka balang syakawai ka balang. But kilong lu ki platform ki bakraw ki bayalap ki banyate ya ka ktien ka jong blay. Mentah ha ka jing yu im ka jonga marui ngayu iru baki balang hi kila pentemai yelade ban yabut ban penyedai ya kerukum ha ka juk mentah. Walada ngimla ban ong hadukan no kani kalong kajing mentoi ya ki para bengit. Rengi ai kublai pade ya ki tu kinong yalam ki bashim ye kene ka kabu ki bashim ye kene kalat bakin ya samlam ye ka ktin ka jong blai langba ki online service lane ki online preaching. Hoj ka jinglong kenrum kenram kumne don hateng ki bawan ra ye ka jing phalang jingmut bakini ki jing jia kilong kidak kishen ki ba phalang se ka jing wan arsin ka jong utrai ba unong penem jing Jesus Christ. Rengamla ban klet ye ka jing ong ka jong Jisu hakwe ka jing hikai ka jong u ye ki senran ka jong u ka bangi syam ka gospel jong Matius kalnong ka ba arpusau ka dakot ka basau puar ong kumne Jisu ong ba kalong ka badai e ban syarai namar ngimtip lupa ya ka por ba katarik kumtangan nut ban ong bakamlong ke babakla banya keren banya tai banya peliu jingmut ya ke jingwan arsin ke jing utrai ba unung penim jing Jesus Christ. Henry kan long pade ke babakla shibun lada mangikum kibriu ki baduna ke jingnang ke jing step ki baduna hakarukom perkhat perdany ngin bu tarik hida mangi ya ke jingwan arsin ke jing utrai jingi ubalong Jesus Christ. Ngan ong ru sa chisin kamlong ru ke babakla banjan syau blai hakum kene kepor. Kamlong ru ke babakla banjan syau blai hakum kene kepor. Habang imat yakum kini kecingnya. Henry kanlong ke babah shibun pat banjan syau blai hakipor barok. Katkum kijiu hakipor katkum kijiu kadgum kurukom perkhat kijiu hakapor jeng Jisu kapop bat kajing sitom kajing soksat kajing pang kayat rengkat ngakan mau ya kawi ya kaba kadon kajing yasat kajing yatai hableng jeng Jisu bat kisenran kajing kibu ya kini kajing keli habaki syam ya wei breu ubadan ubamatlah kiong kumne, kikeli kumne. Kadai kapop jong nomu balak hamat la yau ne breu. Ujisu jubab yaki uang omdei na kapop jong no balak hamat la ayu. Handrai lakai yu kumba ulong kumne. Kanang ban penpau ya keburam mublai. Hot ka Bible kayatku bakadan kajing penshita mublai. Nuksa hakapor bunawa barok kibriu kiyap namar ka jingjur kapop. Hanrai ka Bible ki yathuru kumno kibriu ki bahak kumujub umat ya ka jingpang jing stem ba ka jing susat ka jingem ka jengu. Kad adu bau duno ya ki khun barok ka jengu. Kami desa kawe ka jing perkhat ka jing mut ka jing pusan ka jonga. Hato ka demo ban ong bakalong ka badai bakinong ijib barok ken mat ya ka jing jenjar. Bat ka jing yap tang namar bae kadonut upharo marwai. Ngihapan priang ye kecing sisya ba mangi kibriu ngimla ban ngam jeliu kadu benas nguthu ye kecing temu gojong blai. Kata ka bangi dai ban priang ka cingem gojongi. Kamon bar ke ikhtiar gojong u ngimla ban ye pli da kecingla ba kecing le jongi kibriu.
ban ke jing sngung thu hai ya de kum ki briu ki baduna ka bor bat ki baduna ka buj kan yalam yengi ban penret ya de khmat ublai kane ke jing penret ya de ka de ban walam ya ke jing kela ka mut kadadu ban yero ban pen kraw ya unong penem jongi Jesus Christ kabalang ha ka basdang ka jongka kamat ikum kini ki cinge ku bamat lem mangi kamat ka jing penistom ben hot ngimenta ngimdan hakum kata ka khet kamat ka jing pet dong ki briu ban yo daw kumno ban pentron ya ka ki jiu rangkat bat kabor sorkar na kirum ki wat ki daw ban pentron ya ka ni ka kanhon ka baret ka jong blai hanrei ke ei ke baku kane ke kenhun balang kale kada ai tilut yelade how Jesus Christ kum nong penem ujongki Lukas haka jingbu record ke jongu sapang jong kane ke kenhun ke baret ke jong blai hakal nong ka basau jong ki kam ki apostol kada khot ke balai puar hadu ke balai pulai uyathu kumne te upat ba jong kita ki ba ulanget ulalong da kawai ka donut bat kawai ka mansiam bat uru shem ongshu bakalong ka jong uhi ke ei ru na kita ki ei ki baudan hanrei ki ei barok kilong ki bayad dailang bat da ka borba ki apostol ki laplai ke jing mi pat ke jong utrai jisu te ke jing ei bakrau kalalong haki barok dekat ke balai pesau ko ongkum ni naba omdan weru ubak kedu apdeng jongki nabakat kibala long ki try kibri lena ki yeng kila dino ban walam ye ki dor jong kita ki kibala di bat kila bu ye ki hakjat ki apostol balasam ye ki ha wei pa wei kedba unoru udon kam kata kadai ka der ka jinglong jong ka balang ka kenhun ka baret ka jong blai ka balas dang hangte ya Jerusalem ulukas subu ye kini ki khendet ki jing ki benta ki bayathu ye ka jinglong ka balang hakatu ka por uyathu angni kalong ba kita ki balanget kita ki balanget kilong da ka wei ka donot bat ka wei ka mansim kane ka peni ye ka jing ya teli jong ka balang hakatu ka por but uji suru wong kumni hagi gospel si Yohanes gospel kat kum Yohanes wong kumni sapangi ka jingya teli wong ngam kerpat tang na ka benta kinehi bu ye kini ka jing tuai kerpang nama ta ke senran ka jing wong ngam kerpat tang na benta kinehi hanrei na ka benta kita ru ki banget hanga da ka ten jongki baro kin yelong sitli hangi bakata ka pertai kan yo nget balapha mame yanga ka jingye teli jong ka kenhun ka jong blai ka pen pau sya ka pertai bakindei ki banget how Jesus Christ bat ngidei ban pediang ru ye kata balapha ublai ya ukunu jong u sya ka ne ka pertai na ka benta ka jingi wong u Jisu ye kini ki kenten ha ka gospel ka bakat kum Yohanes kajing kumta kajing ya teli apreng kajing ye kalong ke kubor syaka pertai kenang babaro ken yo priang yo Jisu ku menong penem ujongi nang tadi ulokas ubu saya kini pede kijing long jong ka balang ong kumni ba wei ru ongshu bakalong ke jong uhi hanrei ke ru na kita ki baudon baro kilong ki bayadai lang kani pede ka penpau ye kajing yakit ya baklang ye kajing ki baki para banget ki mat ha kajingem kajongi ngatrai ka balang solonsar ka pertai klem danyo silang yeno lakiran hakano ka kenhun balang ngimat ye kani kajing ki bakham syak khnyat pura ka balong mene sedien ki dei ki bakham ki dei ki kop silang ki sam silang ki baduk ki bakurduk ki bakham sem sitam hakum kani ka por bangimat ya kani ka jingpang kani ka klam coronavirus rekum ka balang ngide ban sim nuksa ya ka jinglong jong ka balang ka baning kong du bangin ya ba iwe
bangin ya don lam ya kit ya ba ya kejinge ki para banget haka jingya nanti ka jengki shu de ulokas uyat khu ya kejinglong kerpang jong kani ka balang haka tu ka por kumni utho haka ni ka ju ka jingbu jingtho ka jong hikam ki apostol wong kumni bat da ka borba ki apostol ki la pla ya kejingmi pat utra jisu kabamut ki para banget kim perkhat tang yelade haba kimat ke jinge ke bakum kita rai wadap ning ke jinge ke babunru ka jingkit kli ke jongki ban playu Jesus Christ kamdu kamdamno ki shimye kene kum ke kam ke jongki ke ba khmat e ka baningkong uyatku ulukas ki banget kilong kawe ke kilong kawe ke kita ki banget kidan kawe ke mensim bat kawe ke donot ke jungki ya ke jinge teli ke jungki kabar ka balang ka bayaba ya kitlam ya ke jing mat jinge jungki para banget lang ha ke tukopor bat ka basau bat ka balai galong baki ya pla ya ke jingmi pat ke jangu Jesus Christ kita kilai teli ki benta ke bangikum ka balang ha ke ni kapor ngidei ban shim nuksa ya ke tega kenhuan balang ka beret kaba kasdang ha Jerusalem ke jongki hakipor jongki senran baki mat ke jinge ke bakum kini hendrai kilong pat kenuksa syaka pertai baki penpau ye ke buram ke jong ublai haki penreu baro kum kibriu ke jong ublai na markata ngaduai bangin omdu jingkerman warap deng ke jingmat jinge e jongi kum hakane kapor ngin sim ya ka kum kalat ke kabu ban peni ye kador ke jinglong hok ngin peni ye kador ke jingit baka jingit snai ke jong ublai syaka pertai ka jingerap lem ka jongi ye ki besam jinge bat ka jingkersan lem ka jongi ye ki parabriu hukum kane kapor kan long ka syarak ka pentaba ye ke jinglong ke jong ublai jongi syaka pertai ka klam ka bakum kane ka dairu kalat ka kabu baka pertai kan yu i ye ke jinglong kristan ke jongi kane ka jingle jongi hakarukom ke bapher kan long ke baong jisu baka jingsitom bat ka klam ka jia khnang ba ka buram ke jong ublai kan pau syai kedar syaka pertehi barakoi ublai nam ta ka buram ke jong amen te mentangi lapoi syaka ba waino ke ni ke jing sakri ke jongi te ngimla klem da ai kublai ya barok ki nong isi mentah ke ni ke por nado i nong pule duai i mesto dari lengdo nang ta ki ba aya ka special number i mes e mar banyang bat i mastar bi nong rom bat kumjo ye i mastar di kharsieng i ba aya ka kubor hagene ka por te nakaliang ka balang isngo ban ai ka jing kublai bat ublai unkur khu pi barok ki bayalai simenta bat khamtam hakaba philaya don menta lem bat ka balang gojungi hakne nox der nak benta ban pen phriang yi ka tien gojong blai bat khamtam hau pailang ubadon kam ya sibun gijing bam sim nakapor syakapor ublai undon ringkat bat pi bat to ublai un sumarung sukeri pi bat unang beten lenti ya pi hakilti ya kaba hakini gisngi kipor kibansuan te mentangin ya pinwaino ya kini kijing sakri kijing ingin ya sim da kijing ruai kaba lais pa khatway ablai hame tang hame hi kadonot kaja thaj melong kapukri kijing sup na jenjar me pelai Ablay hami tang hami kadonut kajathan melong kapukri kajingsuk na jenjar me pelai Tinang no nganom di tang me la pendam kipu krika pertai kipe
yang akim la yaram ki pukri ka perteki pe yang akim la yaram ngasli yang yaki umbaim hamiki yai kersoy ngawat ki jengken shoboneng te hajan ki lapoy Batman tada kasur temai banri wajam ngala Urom yublei baulai kajing penhun yanga Urom yublei baulai kajing penhun yanga Yami ngayaro ruko try namar ki kuslaihi Kishi tom ki babe yanga shami ban pet banri ngadon ka benta haboneng bangam paju yoi Henry kakti blam hong jong mi yang atik nang kari Henry kakti blam hong jong mi yang atik nang kari Ablei hami tang hami kamen sim kalahun Bat sao dong keleng ayos ngeu kik din sawa babun Nilong ka benta jong atrai ki hajar ki perta Bat ka jing yaro kan omwai hadu ki artaba Bat ka jing yaro kan omwai hadu ki artaba Tongin ya why not Aku pa jongi ubah beneng hakni kapor ngi lapois ke bawai no kini kejing syakri ke jongi. Ngai skem kenrat ba men kerku bat men penroy ki ketien ke jong me bat kham tam ban pen priang ke gospel ke jong me. Bat tu ai ba kejing ai bat biang ke jongi tra Yesus Kristus. Ba kejing ba oblai ku pa ban bom jukut. Kejing slok sak bom sim ko to kini lai ken da syongsa bat ngi kum ke balang hang ni hanok seder. Lembat baro kita ki bengok ki badam ki basyakri yeme hakne kari ba satla ka perthai ka ba naduk menta seduk ki bom jukut ru amen